Kakana kabapella syapang u Messi bat u kullung Lamin Yamal. Kadur kabakelalong kumkaway naga history jang ka football kaba viral bha menta hapo ki social media. Teng-teng ka history kam sedang hamadan football. Handrai ka sedang hadabor. Haus nem arjar nyau u Lionel Messi u badang tang arpeu snem ai ka karta. Udang sedang ban pau haka pertai jong ka football. Ula syakot ban yeshim menta haka wei ka charity photo shoot yau Messi ka datang ka wei ka kam haka tu ka sengi. Yau photographer ka datang ka wei ka dur ba ushan. Handrai amdan menuru ki balak ban mudur bahadian kat kendai snem ai. Uneu kulung ubau Messi udang bat hagi keti jong un kelalong wei ne kirang lekai ba krau tam jong kapateng kaba themai lane jong kene kajuk kaba menta bat kine baro arngut kata Messi bat uneu kulung Lamin Yamal kin ya kendu menta amsyu hadabor handrai hamadan football kataru haka World Cup ka World Cup ru haka final. Bat mentah daki milian ngut ki riu football hakeleng ka pertai ki khot ya kene kadur kum kawe ne ki jingja ki ba pelatam haka history jong ka football handrai ka jingkeli kami kumno layo ya kene kadur tongin yo ban ya page bini abat nga haka ne ka video kublai shibon parlok ba pila page biang ya ki video haka ne ka channel house nem arjar nyau ka Barcelona bat ka kot kubar ka bagi kot ka Dairo Sport rengkat bat ka UNICEF kila pelong ya ka charity kalendar ban lumpisa na ka benta ban yarap ya ki kena ha ka we na ki benta jong ka ne ka kalendar lajit ya Lionel Messi ban shandur lang rengkat bat we kulung u badang red bha uneu kulung udai Lamin Yamal ki klem jit ya Lamin Yamal namar baki tip baon kelalong u player bat tebit andau la he kalong tang namar baka jing jong u kala syajit lengba karafil lane ka bangila banong ka lucky draw banyo banyeshim benta ha kane ka charity event amdan menuru ki batip bakane ka jinya kendu kan kelalong ka history ka bakrau ha ka pertai jong ka football ha ka por bala shon ya kane ka dur u Messi udang long ubale ran biet bha ulabat de kikti yau kulung Lamin Yamal ha ka wei ka dabor plastik kad bau photographer udang shandur ha gitu ki por kane ka long tang ka dur kumbalong lang kiwei amdan ba poi berkat ne mudur bahkan kelalong kawe ne kidur bapau nam kataru hadin bon snem hadin balak dep shandur la prin ya ka kalender kajing ya dai jongki kala kudno uwei pa uwei ubteng yala ka jong kajing ya lenti handrai ka destiny kala temu da ka wei pat ka lenti hadin katu ka nepor Messi ulanang kiu state ha ka jingele kai football ula job Bundesliga ki Ballon d'Or ula job ya ka Champion League ula job ya ka Copa America ula job ya ka FIFA World Cup bat bun ba ki record ki ba kraw kad bau Lamin Yamal udang he haspen kumbalong hi ki para kena hakeleng ka pertai uru upet yau Messi upet ya ki jing tep kul jong u persyang ban but ya kerkom ya lek kai jong Messi bat u angnut ban pong ya ka jersey jong ka Barcelona kumba pong Messi bat andau la kham he ka jing po sniu jong kala urlong la bun snem amdan baken mau ya kane ka dur handrai habau Lamin Yamal ula kelalong orang ya lek kai jong ka first team ka Barcelona ka jing jong kala pen ipaj ba biang ya kane ka dur kiru football kila kendit kipaj ba kimla ban nyet ye kane bau player uba crowd tam jong kane ka pateng ka ba menta udang bat hagi kti jong
yau superstar jong ka pateng ka ba themai ki social media ki ladap da ki jingkren bun ki paj ba ki ong kane ka dur ka ba pelatam ha ka history jong ka football ki wei pat ki ong tang ka wei ke kentin kadai ke destiny kane ka dur kamlong ka ba kerpang tang namar bau Messi ubat yau kulung kalong ka ba kerpang namar ka penken mau baka football ka penyeso ya ki pateng Maradona ula ai mensim ya Messi ula ai mensim ya Lamine Yamal balle se Lamine Yamal un ai mensim pat ya weu kena ubadang pej ya ka football hakini ki sngi ki ba menta kane ka dei ka jing internet jang ka jing ele kai football kinong ele kai ki kella hanrai ka jing fos new kam jukut bat ka ba khamphlai shushu kalong bahaka World Cup bakhadu jong Messi Kataru haka final kini arngut kinye kun wei amtang kum ki player ki ba malu malah hanrai kum ki star hala ka jong kari teng ka jingim ka tho ye ki khana ki bamdan mano bala ban mudur Messi ubadang ki samla ukulung bakerteng Lamine Yamal kawe ka charity photo bat hadian jan arpo snem uwe ula kelalong we na kirang elekai bakrautam haka history kadba we pat ukelalong uklur ubadang sedang ban pernai hagane ka pateng ka ba menta lese kane kamdei tangkadur lese kadei ka history jong ka football ka bala tholpa da ka destiny lada pisngo tenat ye kene ka khana I like but subscribe ye kene ka channel but tho haki comment jong phi ka ka khana football ka ba phikwa bangin yetu haki video ki ban sawan khublei shubun